Ka Khasi Students Union South West Khasi Hills District Unit ka la pynpaw ba kam don jingïada ïano ïano ruh, hynrei ka wan ban kren ïa ka jingeh ba ki nongshong shnong kiba khaïi ha ki ïew shnong bad ki ïew khappud ka district ki shah ban beiñ ha ki bor shipai Border Security Force. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u samla Forward Nongrem, u President, u la ong ba na ka por sha ka por ki BSF ki la tur shaduh ki shnong kum sha Khatphra bad Lad Baklia ban talasi ïa ki marbam jong ki nongkhaïi bad ki paidbah. U la ïathuh ba ka seng ka la phah jingthoh sha u Bah Prestone Tynsong, u Symbud Myntri Rangbah jong ka jylla uba dei khmih ïa ka tnat kam poh ïing, ba un tuklar halor kane ka jingeh ki paidbah. Ka seng ka la ong ba ki bor shipai BSF ki la kham leh donbor shuh shuh sha ki shnong ki thaw ban ïa ki bor pulit, bad kaba pynsngewsih ka long ba ki tur shaduh ki jaka shnong ha ka jaka ban peit ngor ha khappud. Ka dei bad ka harassment lane kaba ki nongshong shnong ki nongïaid lynti ki ïakynduh na ka jingwan kiew jong ki shipai BSF hapoh surok bah, ngi lah ban ong kawei ka dei ha surok bah na Mawkyrwat sha Ranikor, kata ha shnong Khatphra, bad kaba ar bad ka long ba ki la wan kiew shaduh sha ka surok bah na Mawsynram haduh Ranikor, kata ha lad jong ka shnong Balad. Ka don ka main road ka dei hangta ba ki la, bad ha kata ka jingwan kiew jong ki ka long ba na ka liang jong kine ki BSF ki la harass lane ki la pynthut ïa ka ïaid ka ïing jong kiba bun ki nongshong shnong hapoh kitu ki thaiñ. Bad teng teng haba ki wan hangto bad ki ai daw ba hana ba ki check kaba dei bad kata ka jingkhaïi tuh, lah ban ong ka jingkhaïi tuh ha kitu ki thaiñ. Te na ka liang jong ngi pat ha ka jinglap jong ngi bad ha ka jingïathuh jong ki nongshong shnong ka long ba kiba bun hi kiba shah harass ha ki BSF ha kitu ki jaka ki dei hi ki genuine local traders, ngi lah ban ong, lane kita ki nongkhaïi lane ki briew ba dei na kitu ki thaiñ bad ki nongkhaïi kiba thmu ban rah ïa ki tiar jong ki ha ki shnong ki thaw ki jong ki. Te kane ka jingleh jong BSF kum ka seng ngi sngewbha ban pyrshah namar ba kane ka pyni ba baroh shi katta u BSF u don tang hapoh zero point, ngi lah ban ong, lane u patrol tang ïa kane ka border fencing jong ka India bad Bangladesh. Hynrei kane ka jingwan kiew jong u shaduh sha main road kaba kham pajih kham jngai napoh ka border fencing ka pyni ba ka don ka jingpyrshang ban leh donbor da kaba pharep da kumne kumta ïa ki nongshong shnong hapoh jong kato ka dong ka thaiñ. Bad ngin shu pynkynmaw ruh hangne ba ha ki snem kumba mynshuwa, naduh snem 2018 ka la don ka jingpyrshang ban set up ïa ki camp, ban wad jaka, ban shna ïa ki camp jong BSF haduh ki thaiñ Rangthong kiba jngai kumba 40, 50 kilometer ei ei napoh fencing. Te kane ka pyni ba ka don ka jingpyrshang jong BSF ban harass ïa ki nongshong shnong, ïa kaba kum ka seng hi ngi sngew ba ka long kaei kaei ka bym lah ban pdiang. Namar haba ki leh ïa kata ruh ki wan leh hi, ym ïapei ka ktien ka thylliej, kaei ki mut, kaei ki thmu. Namar ki la shu leh hi khlem da don ïa kata ka coordination lane ka bad ki pulit bad ki bor district bad kumta ter ter. Te na ka liang ka seng ngi sngewbha ban pyrshah jur ba dei bad kane, bad ngi kyntu ruh ïa ki bor sorkar bad ka jingkynduh jong ngi Bah Prestone, ngi la kyntu ruh ba dei pynsangeh mardor ïa kine ki BSF kiba pyrshang ban mushlia da wan kiew ha ki shnong ki thaw jong ki briew, da kaba pynwit ïa ka ïaid ka ïeng jong ki paidbah ki nongshong shnong hapoh jong katu ka dong ka thaiñ bad hapoh ka district hi baroh kawei. Kaba ar bad ka long kaba ngi la ïakren pynsngew haba dei bad u Bah Prestone. Ka long ba teng teng ka long ba kumba ong mynne ki BSF ki ong ba ngi conduct, ngi leh na bynta ban check kaba dei ka smuggling. Te na ka liang jong ngi pat ngim ïashah ïa kata ka smuggling lane kata ka jingkhaïi tuh sha Bangladesh. Hynrei kaei kaba ngi kwah pat ka long ba ki paidbah, khnang ba ki paidbah, khnang ba kita ki genuine local traders hapoh jong ka district kin ym shah pharep, kin ym shah ktah da kumne kumtai, kan long ba ngi la ai jingmut ïa ka sorkar. Ngi la ai jingmut ïa ka sorkar ba ka dei ban thaw ïa kata ka sub-divisional level coordination committee. Bad ha kata ka sub-divisional level coordination committee ka long ba ban head ïa kata, dei ban head ki SDO civil. Bad hadien kata hapoh committee dei ban include lang ïa ki police, nangta dei ban include lang ïa ki, khamtam ïa ki nongïalam shnong jong katu ka dong ka thaiñ. Ngi la ïohi na ka por sha ka por ba kine ki sipai BSF ki la harass sha kiwei kiwei jaka ki nongshong shnong da kaba ki pynwit ïa ki nongshong shnong, ki bom ki tit, bad ki law lyngkhuid kumba ngi ïohi kito ki kmie i ha kine ki snem ba dep. Bad haba pyrshang ban kren kata ki ong pat na bynta ka national security. Te ngi kum ka KSU South West Khasi Hills District ngim kwah ba kum kita kiei kiei kin jia hapoh ka district ka jong ngi, namar bad na kata ka daw na ka liang jong ngi ngi hap ban sngew pyrshah ba dei ba kane, bad lada don pat kata ka jingkwah na ka liang sorkar ban check haba dei ba kata ka kam khaïi tuh, ai ki bor pulit kin leh, ai ka district administration kan shim ïa kata ka jingkitkhlieh kaba pura ba dei ba kata, bad kumjuh ruh khlem da klet ban khot lang ïa ki nongshong shnong, ïa ki rangbah shnong ba kin ïa peit lem haba dei ba kata bynta. Napoh Zero Point ba balat ka la kham pajih hi. Ban ong kilometers exactly ngim lah ban tip, hynrei ka la kham pajih, bad baroh shi katta ngi lah ban ong ba namar kaei kaba pynkyndit ïa ngi ka long ba baroh shi katta ka long ba u BSF um ju kiew kita ki jaka. Hapoh shnong Khatphra ruh um ju kiew. Te hynrei ka jingwan kyrsan ka jong u ka long ba ka pyni ba ka don ka jingpyrshang ban leh donbor, ban thombor ïa ki nongshong shnong, ban pynphut ïa ka ïaid ka ïeng jong ki riewpaidbah. Lai tylli ki ïew ngi don hapoh ka area jong ngi. Kata ka dei ka Balat, ka ïew Balat, ka ïew Pyrkroh, ka ïew Nongjri. Te kine ki lai tylli, te kine ki lai tylli ki ïew, te ki ju kit marbam ban pynpoi ha kito ki ïew. Te kine ka long ka jingeh namar u BSF baroh ïa ki kali kit marbam ruh u ong beit ba leit sha Bangla. Te baroh u sngi lane u piat ne baroh kiwei kiwei ki bynta ki marbam kim dei kiba leit sha Bangla, ki leit sha ïew ruh. Te kum kine ba ki ïakynduh jingeh ba na ka liang ki boss association bad na ka liang kito ki trok ba kit marbam ruh ki la ujor ha ngi ka seng, na ka liang jong ngi Ranikor Circle ngi la ïakynduh ïa ki markhmat ba ki ong ba tang ban kit 10 byrni u sngi lane ban kit ki piat lane u phan ne kiwei kiwei ki marbam um long. Te kane ka long ka buh jingeh ïa baroh ba ka jingdon u BSF hapoh main road. Te na liang jong ngi kwah ba u BSF u dei ban ap beit hangtei ki poh Zero Point lane ki surok ki ban leit hapoh border. Te kane ka long ka khnang ba kan ym wanrah ïa ka jingthut ïa ka ïaid ka ïeng ban kit ki kali kit marbam. Bad ngim kwah hi ba kan mih kaei kaei ka jingsngewsih hadien namar ngi tip ngi don ka ïew border ruh lai tylli ngi don ïew border hapoh ka area jong ngi shatei ka poh border. Ki don ka Ryngku, ka don ka Nolikata bad ka don ka Dangar. Te kine ki ïew border ki kali ki bun ban leit sha ka poh ïew, hapoh ïew ba ka ïew hat Bangla. Te kine ba ha ka sngi ïew sngi ïew ka sngi bar ka dei hapoh, sngi bar ka dei hapoh Dangar bad sngi balai ka dei hapoh Nolikata bad sngi basaw ka dei hapoh Ryngku. Te kine ki long ka jingïaid kali mynta hangtei ka area ka la bun namar ka ïa khaïi pateng namar ka lyngba ka ïew border hat. Te kine ki long kaba baroh ym dei ki mar kaba leit sha Bangla, shapoh Bangla ngi hap ban sngewthuh ïa kiba dei hi ki ban leit, ba khaïi be-aiñ hi ka dei ka kamram jong ki BSF bad ki pulit ban tackle ïa kine bad kam dei hi ka BSF ba kan shim ïa ka bor ha ki area jong ka administrative hapoh kane ka area. Te khnang ba namar ba lada kane ka jingleh jong BSF ka wan haduh main road ka mut ba ngi ki pulit ngim donkam shuh. Te kane ka long kaei kaei lada ngi ailad ïa u BSF te ngi la i ngim i don jingmut shuh i kein ïa u pulit ruh ban buh utu ki area. La dei ban aiti beit ïa ki BSF kein. Te hynrei ngi kyrmen ba ka sorkar kan shim khia ïa kane khnang ba kine kiei kiei kan ym wan jia ka jingsngewsih namar ngi la i Pynursla phi i em ka jingshah siat uwei u paradoh jong ngi namar khlem kren khlem ei shu siat. Te kane kan jia beit ïa kitu ki area jong ngi lada ngim ayu bha ïa ki BSF na ka liang ki bor district na ka liang ka sorkar kane kan sa jia biang. Te ngim kwah kum kita kin jia namar balei nang mynhane sngi ïew hat Bangla ba ki kali da ki phew tylli na ka liang ki BSF ki bat. Te kine ki vendor kiba la ïoh ïa ka card namar ban shong ïew te poh border bun hi ba kim ïoh leit, kim ïoh ban pynpoi ïa uta u mar jong ki ban leit die hapoh ïew hat border. Te kane ka long na ka liang jong ngi ka KSU ngi la dep ïohi ïa ka jingeh. Te ngi kyrtu ïa ka bor district baroh bad ka East bad ka South West ba kin pynkynriah ïa kitu ki BSF shapoh Zero Point. Ym dei hapoh main road ba ban ap ïa ki. Te kane ka dei kamram jong ka sorkar bad ki bor district khnang ba kine kin ym jia ki jingsngewsih bad kan ym pynthut ïa ka leit ka wan jong ki paidbah bad ïa ka ïew ka hat kiba dei hapoh area border jong ngi. Ki marbam ban leit die hapoh ïew border hat. Te long kine ba long kiba bat na liang BSF kim pyllait. Te kane long ka buh jingeh kane ki vendor, ka don jingmut aïu lada ka border hat lada kim ailad ban rah ban die jingdie hangto. Te kane long ka buh jingeh kane, te ngi donkam hi ba kaei ki BSF ba ngi dei ban sngewthuh ba ngi don lai tylli ki ïew, kim dei ban pynthut ïa khamtam ki bus kiba kit marbam bad ki don ki trok kiba kit marbam ïa ka ïew Nongjri ïew Pukroh. Te kine ki long ki main ban pynbiang marbam ha ki area border jong ngi. Te ki BSF long ban ïakren, ka long kaba eh bha ban ïakren bad ki. Te ngi kyntu ïa kata hi ba nangne shakhmat ba ban weng noh ïa ki na katu ka main road, ban kin buh noh ïa ki hapoh zero line lane hapoh ki surok jong ka ban leit shapoh border. Te kita hi ka jingkwah jong ngi. Ka jingdon pulit ha katu ka area jong ngi hapoh Ranikor, ka Ranikor ka la dei ka police station, ka Nonghalam ka la dei police station. Ka force jong ka, aïu, kam dei shuh ba ong ka dang duna. Te ban tackle ïa kine baroh ka dei kamram jong BSF, lada don ki nongkhaïi tuh ka dei kamram jong BSF ban aïu hapoh ki area border. Namar ha katei ka area jong ngi la dep fencing. Ngi hap ban sngewthuh kata, kam dei ba ka shu lait lang kumto. La dei ba la fencing. Te kine ki na liang BSF kim don jingeh ban tackle ïa kane ki nongkhaïi tuh. Te hynrei ba ïa ba dei bad ki police hi kam dei kaba ki dang duna ha ka area jong ngi, ka force hi ka la ngi ba ka la biang haduh mynta. To, haba dei ba kane mo kumba ong mynne, haba dei ba kane kumba ong mynne ba ban ong ba ki duna police force kata kam dei ka jingshisha. Namar ki la don ki police station. Hynrei ka jingeh ne ka long ba lada ha ka jingpeit jong ngi ka long ba ka don ka interference lane ka jingtuklar jong ki BSF ïa kata ka territorial jurisdiction jong ki pulit ka.